Kini ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phidi merino ganti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka stem. Ka jinglang gabaning kong jong ka yeng darbar thawan Lok Sabha ka bakhat phra ka lasdang nadu menin ka singi ha ka baki MP ki badang shuja jet thamai kleshim smai kum ki khot jong ka yeng darbar thawan. Lagi kendu menteri rangba konrat ke sangmaya bonut ki menteri sarkar pedeng banyakran na kabenta ki projek haki kampan roy ki paper ha ka jilla Meghalaya. Baraga sin kabening kong la ban yo ya ka jingjop ha ka jing bujli khlai ha Guwahati Medical College but Hospital. Ki khobor ki bapania. Kajing lang gabaning kong jong ka yeng darbar thawan Lok Sabha ka bakhat phra ka lasdang nadu menin ka sngi ha ka baki MP ki berang shuja sha je thamai ki la shim smai kum ki dekhot jong ka yeng darbar thawan Menteri Rangba do Narendra Modi ubade unongelam ba hakmat jong ka Lok Sabha ula smai ningkong kum dekhot jong ka yeng darbar thawan la penya ya ka jing pen smai da ulam phang ba shipor ni pro term speaker jong ka Lok Sabha ubharthru Hari Mehtab Hadian ka jingpan smai Modi lapan bot sa ka jingpan smai ki shongkonor ki bala syajit ban kershan lang ya Mehtab ha ka jingpan nya darbar tat hadu banda dep ka election manjit speaker ba pura jong ka Lok Sabha ki MP jong ka BJP ki bukan thop ya Radha Mohan Singh bat Fagan Singh Kulaste ki la shim ya ka jing smai kum ki khot jong ka te ka kanhun wala kata MP ka sing Congress uki Suresh MP ka DMK UTR Balu bat Usudip Bandhyopadhyay jong ka TMC kim shim lai shim ta ha ka te ka jing pen smai ban long ki nu kashan yo pro term speaker ha ka jing pen nya darbar Kamadin Menteri Sarkar Sarbanand Sonowar ula shim ya ka jing smai ka kten Assamese uki Ram Mohan Naidu bat Uji Kishan Reddy kila smai ha ka kten Telugu Menteri Rangba ka Meghalaya konrat ki sangma ula lej banyak kendo ya bonut ki menteri ka sarkar India Delhi menit ka sngi banyak keren halor bon teli ki skim na ka benta ki kampan roy ha Meghalaya usang maulai kendo ka menteri pelapisa tingka ka Nirmala Sitharaman menteri ka tanat karkhana baki kam khai pateng Piyush Goyal menteri ki kampan roy ha ka than chatai lammingi Jyotiraditya Scindia menteri ka tanat Pulipathy Dharmendra Pradhan baru menteri khna ka skill development Jayant Chaudhary Gaji keren apa usang ma ba ka Sitharaman kala long ka pasaiso ha ka ba kala dan gaji keren sani halor ka Meghalaya Economic Growth Accelerator Corridor Project Hakaji kendo Scindia usang mau la panjing kershan ka sarkar pedeng banyarap ha gi jingtre ba jingtei ki badan kam na ka benta ka roi ka par ha Meghalaya ka sarkar Meghalaya kalapan thamai biang ya ka jing bha kam na ka benta ki officer rangba ka jilla lapan khamti biang ya ka shuki deputy commissioner jong ka East Khasi Hills District ha ka kong RM Kurba ka ban mi bujli yu SC Sadhu ubala sha thungkam kong DC hashwa jong ka election Lok Sabha lapan kamya kam yu SC Sadhu menta kong secretary jong ka tanat ki kampan roy hanong kendong Abhilash Baranwal deputy commissioner jong ka East Jainti Hills unsa shimti no ka kam kong DC jong ka Ribhoy but Shivansh Avasthi DC jong ka South Garo Hills unsa lejman shimti no ka kam kong DC bathamai jong ka East Jainti Hills district Katranat mining but geology kala batha ya deputy commissioner ka Southwest Khasi Hills district ban pha tokit pinya halor ka jingkin no ba ka dan ka jingti bi an ya udaw yong ha Southwest Khasi Hills district ka bahap hapo ka nong halam police station ya ka bala le daw ba King Fort nong bri la batha ro ba ki de ban ai no ka kai phat hapo ka news ngi sha BP ka taki nong shar bala song than Nala katala batharu yu DC ba day ban trade ka bating kat kum ki kendon hapo jong ka MMDR Act ka khandai spa samphonyo ladala bakitei ki jingkino ki long ki basisha ya kanile thodo RP Marak ubade secretary jong ka tanat mining but geology jong sarkar Meghalaya kabula penskau ka hukum ka bala penmi ha ka arpoi tere ujliu Ansanran ya ka jing tokit DC Southwest Khasi Hills district do SP jong ka Southwest Khasi Hills district Kani ka khubor ka wanshpi na ka Akashvani Shillong. Hakawai ni ka jing job bakraw ka bayde ba ka jing sumar nongpang lalaban bu bujli yu khalai ha ka sin ka baning kong ha ka wai ni ki hospital sarkar ha Guwahati Assam.
Menteri Rang Ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ula penmenai ketika jingjak bakrau haka arfu artarik mentau benai. Sarma ula itu bala saya kiklai na ka met yap jong brio bala yap haka wake accident batla Aisha Arnul kinong pangkalai ha Guwahati Medical College bat Hospital GMCH. Haka jing kelan bikinong pathai kubor Sarma ula itu baga jing bersang man bo bujli kiklai ha kinong pang kalalong menta ko mahdus nem AA ha GMCH henre kani ketika sin ka beningkong bala la ban pense so kakam. La seiki khalai jong brio ubala yap na ka accident bat pra ka jabing kli bat la le ka ni da ka jing yo jing bet ni ki bahi ngasem jong utei ubrio ubala khlat no kami ghalia ka badai ka weni ki jila barit jong ka than chete lamingi kala nang he nang san ha karta habun ki liang bat ka persang manya be she ka thong ko malong ki ri jong ka parthei mandala san pu arsnem Lajar kata hadu kini kisi kini ke jela ba itnat jungi kadang ya kendo shibuan kiding pengkyang namar ka syongkha khanna bat ka jing armet hakerta ka padang lung kapun khon hakerta ka padang hapok ka arphau snem ka long ka mat ka basngau khia shibuan ha meghalia namar ba shiphau na ka shispa jong ki thei ki ba armet ki dei ki ba hapok ka arphau snem kan ba ka jing khenya ba shim ka lum hakari India barok ka we ka long tang lai na ka shispa Kementeri ke kami tanat jong ke kot kia ke kong amperin lingdo ke ong ba ke sorkar ke la peni bon deli kilat trekam hakabai dei ba kini na ka menta ka bha ka miat jong ki pat ba bat ke jela Kementeri sorkar ke la benrap susu de ke ong ba hadien ke jing pentrekam ya ka pokso bon ne ki ken hon trekam ki snok kul ma jing mut shibun kumno ban pensyai ke ketien syong kurim Haka ni kinuk sabab ha laban ong ka kanhon jong ka ki barikor na katanat sipai Trashakti jong ka Indian Army kala penyeng ka wai ka jingkieng ka bajrong shispa san pho phot hanot Sikkim kate ka jingkieng kala long ka jingirap ka bakraw na ka benta ki trai muluk ki bajui kendo jing barabor haman la ka liur kat badang jurba uslap namar ki snong jong ki badan ki benta khapot ki sha kadat marwe bambyang shu ka lek ka wan ka por slam Wada padang syuun ba akiding pengkyang ki barikor sipai ki lalaban pendep ia ka jingte tang hapo ka sauh prakanta. Da ka jingdon jo ketika jingkieng mentala lalaban penbiang ia ka lek kawan jigi brio kam tam ban penpoi ki tiar ki bakongsan seki than ki basyakta na ka jinglen chop mariang. Kementeri Kebakhmi ia katanat jong ka kot kia Meghalaya ke Dr. M. Amperin Lingdo min kasi ka lalet play ke X-ray unit ha Smith Primary Health Center ha ka jingdon lang jong Dr. Joram Beda, Commissioner but Secretary jong ka Health but Family Welfare but Dr. F.V. Khasi Director jong ka Health Service but kiwi. Habakran hakte ka jingilang ka kong Amprin Lingdo kala ong ba kala wan chakte ka jaka amtang manchu play ka X-ray unit nrei banwan khmiru ikalong ka man jong ka tre ka kta ha ketika PHC. Hagi kindiat benai bela la ketika menteri sorkar kala lecce ki than bar kala pediang ru ia ka jingkerpat nakador bar shnong ban kentiu ya ka PHC Hasmit syaka kadan CHC bar ka jakaru kala biang lupa Kenang menyo penbiang ti kenai ka jingken chow marbam bat ban yo te lakam ya ka dor jong ko ka sorkar India kala bu do put nak benta ka jingbu ko ki nong khai ha ki kadan ki per habro ki jela bat Union Territories Hagaji keren bagi nomor pathai khabar New Delhi u secretary jong katanat sam marbam u Sanjeev Chopra u ong bagi nongdi kau wholesale kila ban bo u kau tang hadu lai 1000 metric ton bagi nongdi khutia 10 metric ton Katu gani khabar kalakut bakalawan chpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ka por prabji inya so buga Delhi station na ka banta ka khabar hakaktin Hindi ban penbot da ka khabar phareng ka por pra khatsan minin Kani kadai ka Akashvani Shillong, Skobhaban Abmantai, ki Kubor na Delhi.